Wei samlarit badang hai khatsan ba khan rusnam karta langat hijing sho ba kardam dusman na kanhun kirunar sho brio ki badan palat arfongut hakawi ki caka thain laban uni somla lom saujur ki banta khali badan manta prengi jusmar kan men uni somla klai thu ba kamiet artrek julio arjar puar hakapor kamba shpo je uni somla bur wei porlok klami na yeng da skuti bali thiet jingsong ai soba barka bakidang kio na koi ganti gla sho man hakite ki brio khlam dai kran ye khana. Actually kato kami i para jong yang balik thiet gift but I pulau jong kat ka imi na yeng kum to khandai biji and ngishu October around 10:30 ba one khot ki pulau jong ba ong bala sha he's unconscious and unable to breathe tabai kata ngishu kendet ke namar ba biji osngor kum ta ban ong ba ya don ketilang but mono ma so it was a shock for us kat ban lit pet pat I para jong ala dan hamadan kum to unconscious so nga hab liket I po civil te nim smot thare ngishute bahana kidan kita kibreu yadan kumbash pho ar phongon and then ke one show I para jonga but I pro jong para jonga ken so kat kum hemen jong but ka I family members jong ki so sik thang ba ka jia kum ne ma namar ba kia letlin tilo jong ru tang ba kibreu pat kia le umta te for now te ide para jonga tang bai dang don po ICU in critical condition tang ba next time ilaban day mono ro and let's say your lose ka life but that is one thing bangim ko are ken so kata kalong ka jing so si thang kin alian jongi ken as a family member and ngi ko abha ba ki pulit ro ken yarap engi ban fine ye kita ki culprits ma bakin yo ka jing system badai tang ba like hang to kasin but para jonga dolang ini best friend jong para jonga so mei ken ila kham laban batai fi baja ayu actually kata kami ma I mot ban lit cha ayu support dukan ha dong hi ban lit thit wrapping paper ken namar but the next day the birthday jong I porlo jong I so ki ong hana ki lit na yeng ban lit thit wrapping paper ban sub gift ken ban ai porlo la de tang balat Kanungut ki don ki porlok ki balik lang ka sni fiyo chuntu kielit lang tang arngut kinesya ta underway pat kilap sa way porlo jong ki ken tang ba tapat lap hajan dukan as per what they said to me te hadin ko to par kumbalit phai pat te kita kibru kilada ap lupa ken kinesya that is the information bangat mga ken kamu kacing shok ka dei ba shok di kanhur dei tangkat tukan ngot dia datang arlai ngot as per people and kumba ong witness ru there were more 20 or more than 20 people hang to baya sho and baya sho ru ki khlamya kli jing tabi era kisu ngat be ikina po scooty namar bakina nya scooty ki su kawang be kum to por barang nya scooty hi so kisu kendit nak ken hantu te para jonga I sakut hantu namar bai banyak scooty te ini besong hadin pat marmar I pet nas police station ken balik khot I pulit namar ba ka ne ka jaka bajiar ka de hajan laban police station so I pora jo I marmar I laj nang tu I li cha pulit ken te karban poi pulit par kita ki biru kilaya pet no so khlam yo lap re ban kundu I weru ken khlam yo la batra nakaliang porlok bolai leilang ha ki jan miet ulai thu ba kibri baran palat arfongot kila shukta kati kham dei kran ma uhi blalaj phet lej pan jeram na ki pulit CRPF ki baran hang te jan mi lang na yeng I sim kata skuti jong I menga te isnya tai padang te ngila ya mi lang nanta ngi poi ha sinjon ya ngi poi ha sinjon te ngi poi ha ya ntulen ti lo lumpureng tingi mulit red cross tingi kios chusha jirong presbyterian te kadan ko itu dukan hantu tingi keli te ong dan tenentung here ipoi ha city guest house ngino ngi kios tendekier ngi poi bisnapur tingi keli nanto badan dan kata wrapping paper tenentu dan ra tingi let no ha last stopan ngimut let no siyeng tingi ya ngimut let siyeng na sinjon tingi ya kuntung ngi kendo iwi perlok ha jen bridge tenentu kumbang ya akhmat tingi lapi kita teki susho be ngidang ya na din kata ka pick up tingi slow down tek hendet umtai ki show engi te susho na khli be tengah ngala itu ngaphan ngi ki CRP tengah ongi ki penyiaram
Taki CRP ko ni rapi pi. Kialam nga ba taba be nga na dian kila elam si police station. Kira kan nunggu taki beri ki ba show ibu kata akti pi. Sri kila ada ni ar phongut na la bentam me kataru. Pilap perlok pi ilong gumno ila sha. Na kami ope dei tai perlo kira be direct sa hospital civil Mana bara ki pulit hinanto. kira pulit. Ha. Kamu tak kapor bagi dang ya bon tak wan pulit hapor ki badang ya boni. Yang nga phet be stage pulit si kita ki CRP te ibu ita we be nga pa ditan be nga tengah kendo ki CRP hantai ki kam kali gajing sha kadai kata ka pick up kadang ya nakman te kawan kawe kalina nakman te ki ya ngi ya slong iru te hantai ngidang ya ski shu sho be kuntu no clear Kanman jauh liu samlarit kalau orang baki nong show ki baklayu para jongka haka caka wei khuna baki mut ban show haka tege met kalau pendam jori kena jing cha sha show kham dau para jongka bakentu ki bor ka an ban shimkhia khana baki wei ki num ngat akum gini ki jing cha Ho ingila de play affair the very next day hi kumto te after that ki police se ki angkin saya what gajing tip mang gajing shisha jong halor kane tambana lian jonga runga yele ban wat ya ngia wat na liang pulau nga tharai namar ba yo dei babakla ne kumno ne kumta namar ba para jongam dei tama bolong ban lit sangkai ne ba ayuba don kti ha ka jing sho jing yu namar ba la dei ro don jingpang te dang dei ibreu ba don sugar sabai dang dei khatsan snam te ba shong be hiyang te andalawa jing tepat kumta saya tepat it's all because of a identity kan namar baki kita khana asa kia ong hana kia ab ban sho e we paru khana tangba shu ong na ba ka scooty jong banya e para jonga ba utau khana ka de ka ju ka jan shrim kumju helmet ro jan shrim kumju plus ka physics ro like ka body figure kumtu lalong kumju hi te ki mut bai ba upara jonga de uta khana ba ki mut sho kan so that's how ki lit attack no kinya para jonga te ki pulet ni la lit pente pa ki pulet umta hadin ko to pulet yo kem ya salaingon te minta patai kidang ya wat jing tip asha la sha kan halor kata so nalyang kaing jonga te ngim kwara ban compromise ngim kwara ban withdrawal ka case just because baki dei under age na maybe gumta ma dang de juvenile gumto tangba ngi shukwa ani ongi ki brewma yarap ingi ban ai ka jinstom ba ekinesia khna namar ba today mentasi ki ya para jonga ya le kumne poi ICU in a critical condition hadoba la don internal bleeding ma na jabing next time yo let's say pat le biang kum to hadu benda khlat pat ki brew te ka to la long ka ba jorma ka loss that time te ban ong ban compromise rungim nam la ra ban compromise e kata kat ka jim join brew ma and plus kumbangi tep la tep jing tep ba kini ki khna esa la don hi daw ka group hi and plus ki ba malen hi ban le kumne so this is not actually a mistake but this is a habit now and you have to correct a person's habit if it's a bad habit so nga da karpat ki pulet nga karpat ya pai ba ban ai pressure hakane ka topic ba ban yara ban balai kumni kajia balai kumne ki brew ki shua group up and then ban ni shwa you brew ba innocent klam kali banyak klam tip ka bening khando kan kata kawe ka dika jingkar pat jonga